Shua ban boy ka revival Sunday tungi ni phai lingkot shapang ka jingmut jong ka ktin revival kabalang Presbyterian hari kasi jaintia karakhe kerpang ye ka sni uturai ka baningkong jong ubnai nailar manla usnem kum ka revival Sunday ka revival Sunday ka de ka sni uturai ka bakarpang na ka benta ka jingtrai umen simbakho kadairu ka sengi utrai ban ken mau ye kam ki jingja ki jingtrai umen simbakoi agabalang agi yingisam pat ha ubriu ba shima aga bible chamot o ye ka jingwat batti kana jong ka kdin revival henry ngi shampat badon katukat ne ki kintin ki bathau ye ka jingmot jong ka kintin revival kita kilong kum ka kintin ka mensim kalawan pat nang ta sakawai pat ka kintin kalong pen impan ka jing kapan ka jing pen tmai ka jing pen kaladur ka jing mut jong ka ktin rebai bar paro ngi sngothu kalong ka jing pen tmai ya ka jing em da ka jing trei jong mensim bakhu haba phai shaki balang Presbyterian hari khasi jaintia ka revival ka balawan jingo ningkong ka balong ru ka revival pai ba la ne ka bala pen ki wen ni ki mensim ki babon kata kalong haga khat khandai spa nriu nang ta bot pat sa ka wei pat ka snam ka sin ka baar kalong khat khandai spa san pan nriu bat ar hajar nriu ar hajar nyo kani kalong ka revival hapo ri khasi lengba kitai ki snam ka bala pen ki men siem ki babon ki buriu nadu ukunlung khna kilong kmi ki samla wadadu ki teman ki kro kilamat ya ka jingpen ki lengba kabuar ka jong mensim bakwa kumbala depan keren syakhamat baka kentin revival kamsham don ka bible henry ki don bon pergi dekat ki bayajan bat ki bayadai barka revival kumta tungin shuya phai kindiat lingkot kamut ayu revival kaktin revival bangi keren menta kadai kaktin pareng henry ka kentin tenra jong kane ka kentin revival kawan ka kentin latin kata ka bomot ri ka bomot pat sa shisen lane ka japan lane ki jabiang kumba ong kentin pareng again saka wei par ka jingmot kalong viber ka bomot ban em lane to life lane ban pen pai ban yai ban yeng ban ki ban ksar kumta haba penya sok lang yakini ki atli ki kentien ribat revival ka bomot ka jing pen empat kane ka thau yu briu ubayap udan kam ye ka jing pen em pat kata ka jing yap kam shemlong ka jing yap jang do henry ka jing yap jang ka men sim kumba ong ka tin jong belai ubriu ulong ubalayap hakapap la ban shem rum nriu ar kan pat haki wei per kikdin kum hakakdin Hebrew revival kawan nakakdin chaya lane mitya pat hakakdin Greek pat kawan nakakdin ana thalo pan ana zo paro atli ki jingmot jong kini kikdin Hebrew bat Greek kimut hi ya kaju kakendin kata kalong pan empat lane ka jingpen empat to life again lane ban long biang kibadan ya ka mensim to come back to life. Te parlok baro kane galong kacing batai lingkot halor kacing mut kaktin revival. Bless you.